Te ha kane ka por kaba mynta nga wallam sha phi ïa kawei pat ka jingïathuhkhana shaphang uwei u actor uba pawnam jong kane ka ri India hi baroh kawei. Uta u dei u Sanjay Dutt. Kaei ka bynta kaba nga kwah ïa kaban wanrah ïa une u actor shaphang une u Sanjay Dutt? Long ha ki por kiba la leit noh, une u Sanjay Dutt u la leh ïa ka kam kaba khraw eh, khamtam haba ïadei bad kata ka kam pynïap. Bad long une u Sanjay Dutt u la lah ïa kaban pynïap ïa ki 257 tylli ki met ïap bad 713 ngut kiba ïoh ïa ka jingmynsaw ha u snem 1993, ha ka 12 tarik jong u bnai March. Bad long une u Sanjay Dutt, kaei kaba pynlong ïa u ba un leh ïa kine ki kam runar ki jong u? Bad ka bynta kaba ngi tip ka long ba une u Sanjay Dutt u la leit ïa kaban ther bom ïa kata ka jaka kaba ki khot ka slum area hapoh ka nongbah Mumbai. Bad long ngi tip ba kane ka slum area ka dei kaba heh duh tam hapoh ka ri India, bad ka dei ruh kaba heh tam hapoh ka pyrthei hi baroh kawei. Bad long ki briew kiba shong kiba sah ha kane ka jaka kiba bun billion bah. Bad kaei ka bynta kaba nga kwah ïa kaban ïakren shaphang kane ka kyntien slum? Nga ngeit na pdeng jong phi phi la ïa tip bha ïa kane ka bynta. Slum ka mut ka dei ka jaka kaba isaid met, ka dei ka jaka kaba jaboh, nga lah ban ong ba baroh na pdeng jong ngi ngim kwah ïa kaban sah ha kum kane ka jaka. Hynrei lada ngi wan kata ka jingkut lad ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, ngim banse ban shong ban sah ha kum kata ka jaka kaba isaid met. Bad long kaei kaba pynlong ïa une u Sanjay Dutt ba un leit ïa kaban ther bom ïa kane ka slum area kaba don hapoh Mumbai? Long ka bynta kaba nyngkong lane ka daw tynrai kaba don ha u Sanjay Dutt ba un leit ïa kaban leh ïa kane ka kam bah, ïa kaban pynïap beiñ ïa kita ki briew kiba lui lui, ki briew ki bym shym la don ïa kano kano ka mynsiem kaba sniew. La ong ba une u Sanjay Dutt u don ïa kata ka jingisih kaba khraw ïa kita kiba shong kiba sah ha kane ka jaka. Bad u isih ruh ïa kane ka jaka kaba long kata ka jaka kaba jaboh bad kaba itngit bad kaba isaid met haduh katta katta. Bad dei tang na kane ka daw la ong ba u Sanjay Dutt u la leit ïa kaban ther bom ïa kane ka slum area hapoh ka nongbah Mumbai. Bad la ong la kem ïa u Sanjay Dutt ha une hi u snem, ha u snem 1993. Bad la rah ïa u ban bishar ïa u. Bad kaei kaba sngewphylla nga lah ban ong, ki don ruh kiwei ki briew kiba hapoh ka ri India ki sngewdei bad ki kyrshan ruh ïa kaei kaba une u actor u la leit ïa kaban pynïap bad ïa kaban ther bom ha kum kane ka jaka. Bad ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa kaban ïakren shaphang ka jingleh ka jong une u Sanjay Dutt ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.